extent as a mature. Ngin ym ailad ïa ka jingnoh mynsiem. We will not give place for condemnation. Hallelujah. Hallelujah. Bad kane ka ktien ka jong U Blei ka ïadei bad ka ktien kaba U Blei u ong ïa u Joshua. And these words are similar to the words God spoke to Joshua. U Joshua u ong kumno? U Blei u ong kumno ïa u Joshua? And what did God say to Joshua? Ha ka lynnong kaba nyngkong jong ka kitab Joshua. Joshua chapter 1. Ha ka dkhot kaba 6 u ong, pynkhlaiñ bad pynshlur bha ïalade. In verse 6 it says, "Be strong and of good courage." Pynkhlaiñ bad pynshlur bha ïalade. Be strong and of good courage. Phi sngewthuh ba ine i ktien ïalade? These words, yourself. Pynkhlaiñ, pynshlur ïalade. Be strong and encourage yourself. Wat ym haduh ban don nongpynshlur ïa phi. Do not wait for someone to encourage you. Rangbah uba shisha u tip kumno ban pynshlur ïalade. A true man knows how to encourage himself. Amen. Amen. Lada phi don ïa ka lok kaba ym sngewthuh ïa phi. If you have a wife that does not understand you, Na ka bynta jong phi kiba la shong kurim. For those who are married, Ïoh ïa kane ka jinghikai. Receive this teaching. Lada ka lok kam sngewthuh, wat ym shoh ïa ka. If your wife does not understand her, do not beat her. Namar u rangbah ba shisha um ju shoh lok. Because a true man does not beat his wife. Praise the Lord. Praise the Lord. Hynrei u rangbah ba shisha u buh ïa, u pynshlur ïalade. But a true man, he encourages himself. U pynkhlaiñ ïalade. He strengthens himself. Hallelujah. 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 Ka jingim kaba tlot, wat nym thew ïa ka. Do not judge a weak woman. Namar nga ong ïa phi, lada phi tlot lang haba ka kynthei ka tlot, ka mut phim dei u nongïalam ba shisha. Because if you are weak and the woman is also weak, then you are not a true leader. Te hynrei kynmaw ha kane ka sngi, phi dei u rangbah, phi dei u nongïalam. But remember that you are a man and you are a leader. U Blei u ong bun bun sien ïa u Joshua.